Kiseng bahalang ki badon hakasif nyau trap mission mentaka sengi kila pakhang lenti bat pedang yau Conrad Sangma da kislipar jot yau Conrad Sangma haringkat ke kenhuan menteri Jong U hakapor bauwan hamukro. Kini kiseng kila pertaru iki kentian ban penrem ya ke sorkar u Conrad Sangma bat kumju ru kila perta persya iki pulit Assam. U Conrad Sangma hadian bala sya pakhang ulahap ban yakren bat pensya ya kinong yalam kisan seng ha kaba kila dawa baka Assam kadai banwan IT no iki pulit bat kinong pahara khlau ka sorkar Assam ki bala siat dusmon iki kun nyau trap hamukro. Kila dawa badai ban penklan ke bor pahara habaro ki jaka khaput bat kila dawa badai ban penkiu ka jingiram nakasan lak syakasan paulak bat kila banting baka Meghalaya bat ka Assam kidai ban ya penbet no ya uput usam. Nega por nagaliang gajongi kisan seng kiba kentup ya ka HYC, HNM, EJNC, JSM bat ka CORP Corps hadin bangila yui bajak jingtip bala ki paradok prasnam jongi ki basa apa mukro kila syaksiat haki pulit jong ka Assam bala pengken ya kata ka hok long briu man briu tementa kesengi hadin bangila yo jingtip bana kaliang u Conrad Sangma wadeu menteri rangba jong ka jela unwan hiar sene na kaliang jongi kisan seng ila ab yau hashtag lenti ban penpau ya kajing persya baru ban penpau ya kajing penram halor kane kajing ja tana kaliang kajongi ya kajing ikran baru CM ngila kran daga basyai bayak itu ki pulit ki bala don keti ban siat ya ki pradak prasnam jongi kitu ki pulit Assam amdei tang ban suspend ya ki Henry ya kitu ki pulit dei ban handover syaka jela kajongi kenang baki pulik jongi kin lak ban investigate ya ketu kam mat ban penhap ya ki ha kata ke kendon ka de ban penhap ta susuru ni dawana ka sorkar baka de ban penbiang ya ki force syakit han border dadangi pai menta kini ki force jongi ki battalion bun baki lak syak pendon kam bakala tang ban late escort ya USP UDSP ha ban late daki ar la gypsy ban escort ya kita ki minister Henry ladangi pai support kaput kalong kajing sir ya kipat bak jongi namar ka sorkar hi kamla ban ai kalat jingeda ya ki tena kaliang jongi kisan seng hi ngi kentu ya ka sorkar bakan penbiang ya ki force syaki border area kenang baki pat bak jongi kinong song jong ki than border kinyo ya kajing sngan bat kum kene kajing jaru bakan num jasu nang ni syakmat nong yalam bakan tuk apa ka safe new trip mission working president jong JSM nasnga ban ong ba ban peting yang jing ong jong president
ba menta ka sngi hi iwan syakni kisnong mukro kadai halor nong rim mengiyo jingtip ba u chief minister suban jo kejat hakani kisnong ti hadin ngitip ya kani jingtip ka kunhun apa ka setri jong ka safe new trip mission ngile yelum hak dok snong ka bandrung chopo mukro bat ngile yele ro yu protes ban dawai u kimat badan kam na benta ka jinge jong kini kibru syakani kejeka ti ban peteng biang halor ke jing ong jong presiden kolong bang ginon kam ban bu ya kinjakam li ka oppose police hak berok kini kinru teli santeli ki sensitive area ki border area ki ba man ke pot pradok prasnam jungi mensim lului kedu no ina ta kadau om dei tang ban bu oppose sendiri de ban biang keman power bambut ba well armed forces de ban don hakini ki border lani kadai ban biang ro ke equipment itar kum kali nang ta ki jun kam nang ba ke movement jo kini forces kan long ba pakana ban ta ban ajing yada ya ki pra do prasnam jungi ki bisong segini thain kap border but ke ba khadu ke poin ke binginawa kum ke safe new trip mission kolong ba ni kerpat ya ke sarkar Meghalaya ban penkiu ya kani ka compensation sya ke ying kilong ying long sem bedu no ya ke jing im ha kani ke jing ja ke beja menin ke si ti kani hi ke dei ke jing dawana ke liang jong ka safe new trip mission but ngin na ke liang jong ngin ai ke assurance ya kani ke snong bat ya kani ke long ying kini ke beja ya kani ke jing ja bangi ngin nang up ke ai ke report ke ai ke decision jong ka sarkar jela Meghalaya bat Assam mat ngin setip ban yarai ke ai ke bangi dei man le na kebenta ban yenar rangkat bat ki ha kenu ke kam ka dei ban pen orlong ya jing sngan jong kini ki prasnong prado prasnam jongi ki besong sathain kaput hak diga ski ke bumenta na leng juga HYC harangkat bat South ki kenhun sek malang kapo kalama safe new mission ngile yo ban betengi jingwan school lang hak ni snom kro ti kobopi tepi ke jingjia kre ke jingjia ya ke ba kajat ban riu jongi ke jumat ke bahuni ji susi tang lamba uput usang ngino ban len ke jingjia po langpi hausna mara shipo la dang ambakla sautli ki mesil bo kordo kila lai mentah hang ning layo jingtep hadu men step hendriu ngut kamen sim ka balului kamen sim ka ba shiteng pot jong pardo baslam kala lai hakik tang sulai jong sarkar asam habdi ini jingjia baro ngino mla kelam dak kentok ya ke sarkar MDA ke sarkar jungkan raksama hot mene singi lawan ban jurip lani wan ban pej ya kita kinong syong bat dia ka jakar balajar ji siat tinale jungi ku kenhon meneng layo ban pen i ka sen protes dak ba ngila welcome you ling ba ki slipar jeri leng make tiki slipar jot #lenti tikanum kutang kumne ki jing protes hang teh preng jong snong rong layo ban pen i ka sen protes dak ba ngilai perta shame on you kon rasama kai ka ba nagaleng jongi kenhon hadin ka jing perta ngilayo ban Ukraine bat hakata ka jing Ukraine ulai shibun ki asharan sangi kretang away kalong bangi na le jong kenhon ngem ju ko ngo sho ya ki kitien jeli jo jong ka sarkar ni kon rasama komo pitep hi ki issue ki bladam ya ka ba ki don positive new mission ki issue ki ba la Ukraine le ba ka jing prak kitien prak thli jong ni CM lalu kondak sang masyarakat berka kabinet ke jong hari keempat semua poi hai do ada mentah tikijur kijing keren kijong umum ne hoi ngila ban sim rengingit scam balada open tri kam hok sing ngila ban ong ba ki ai ka burom la ni ki porto henry lada keempat tri hok nang len jungi kum ka kenhon hapo kasif new mission nalogi we parkiman ngin sim ya kene anda ladap ke jing pendap ya kale nem le burom ikini gimet patasa ngin nang len jong kenhon ngin sapan bena ka jiki la kalong ne po solba Jawai Gentiles la ne hante po nong ba shilong de haju ka por I ketu kumalong mentahi nak liang jong ka government jongi ngi ya compare menne ya ka compensation ya ka banalen jeng state government jongi ka ong basan nak ai sekitiki victims family lan ni sekini gilong yen ki blado no ya kita mensim ka bakodor ka jong kita ki bahayeng jongki ka government osam ngiyo jitip sam pholak kana tinga sungo ban ong ba kini ki jingjia ngai imat ba u konrat lani ka government
MDA kenyo do thala lane la jin bala day yaki judgment review ki jong u la day ki judgment review check le sing la ban ong ba ula increase kini ka compensation phai sha ke jing kini ki celebration ki blang ki festival ya ka ba kini ki ka festival ka jing ka wangala dance mun bonong bat kini ka shat nong kram hang to ngi i ya ka jing long no liang ka jong ni u cm ko na sang ma ha ka ba hang te wai shipo yau khasi jong i la nei ta ka shat nong kram ai tang arlak on ka ar crore hang te wai shipo crore te wai ar crore te ngi i ba hang ne ro kadon ke ka ba ngi la ban ong ba uni u bre u kham long no liang ha bre ba je ben re wa check ba je ben re khasi jan te hel jong i te ka ba na le jong i pum ka kan hol ngi kan tu baki igi borok ki ba ngi lai kren ne ho ulo ong ba un sim ya ka sin jam bala sai ka skin ni kendo ba cm jong asam ba hm hang te po nang ba dal hi tinging la dawa mane kumolong ne constitution kumba lo do mata mane ngi dang long kalong tense ma ngi don kam ba ki police let's say ki CRPF la ne ki palong neutral ki de bandan ban pahra ni ki lanye ba omdam de ban no liang so asam la ni so me khilia tika ba ar nalo jong kata ngilai kran ha bade bat ka dika kes ko mangitip hi ka kes ka jah ne po pur sam jong ka khasi jan chehel si po me khilia tingi sku ban ong ba dei tang ban shu ngilai osngo wi ta khubor ba la penchito mitiki police jong asam lang ba ka asam government ringi ong ba de ban han over sya ka me khilia police ba de ban thokit ka me khilia police ye kita gi noksiat la ni kita ki killers naka asam police la ikili la kalong ki police guard la ni ki police asam police te hak jo por nakaleng jo ngi kum ka kan hon ko mo ong hi ya ka tuka amon hi ngi don kam la ni ngi karpat ya ka government ba ka de ban increase ya ketika lomsam amount ko ong 5 lakh to each family ti kini hilong kidi ki jing perbanan nakaleng jo ngi ba shen ngi se shong ke jing lang bat ngi sapan long ke jing ki hang ne po rilum khasi jantia la kalong ne jantia hel na de hang te po nong ba shilong